Hadien ba ki la thombor ïa u Spot, u Arlo u la kit ha met bad u la pyrshang ban phet krat. Hynrei ha lynti ki la ïakynduh pynban ïa arngut ki Tyrannosaurus kiba heh bha. Kane ka dei pat ka jingjia kaba la pynsngewtynnat namar ba kine ki giant dinosaur ki la ïakhun pyrshah ïa kine ki bad guys. Bad ki la lah syndon ban kynting ïa ki sha jngai bah na kane ka jaka. Hadien kane ki la sdang ban leh jan ïa u Arlo bad kumjuh ïa u Spot. Bad ma ki ruh ki la pan jyrap na ki ba kin pynphai lem sha ba don ka ïing sah. Hynrei kine ki la kren da kaba shai ba kim lah satia ban leh kumta, naba ki la hap ban leit wad byllai ki masi prut kiba la shah tuh. U Arlo uba la sngewnguh ïa kane ka jingleh bha u la ong ba u Spot u lah ban ïarap lem ïa ki da kaba sma dien shaei ba ki don kita ki masi prut. Kumba la ong u Arlo, tang shipor u Spot u la lah shisha ban pynpoi ïa baroh sha ba don kine ki masi prut. Sa kawei pat u giant dinosaur uba la tip kyrteng da u Butch u la ong ba donkam ka jingïarap ba ki dei ban leit pyrta sha pdeng jong ki masi prut, khnang ba kin lah ban ïohi markhmat kiei kita ki myntuh. Mar kumne ki arngut u Arlo bad u Spot ki la leit ha jrong mawsiang ban riam ïa ki myntuh. Bad haba ym lah kang bha u Spot u la hap ban dait na ka kjat khnang ban sawa jam ka sur ha kane ka jaka. Mar kumne hi ki myntuh masi ki la wan wut wut sha ba don kine ki arngut. Bad ha ka por ba mut ban thombor la wan ki giant dinosaur ban ïoh ban kynting ïa uwei na pdeng jong ki. U Arlo wat haba la wan ki nongïarap u la shah thombor ha kiwei pat. Bad na kane ka daw la pynlong ïa baroh ki masi prut ban ïaphet lamwir. Katba dang mareh lang baroh ïa ki giant dinosaur ruh la shah thombor bad da ka jingtieng u Arlo bad u Spot ki la hap ban rieh noh ïa lade hadien jong u mawsiang. Hapdeng ka jingïakhun kaba jur bha kumno re kumno haba la pynmih lut ka bor uwei na ka giant dinosaur u la lah ban kawut da u tdong ïa u leader nongtuh bad hangne baroh ki la hap ban phet krat. Haba la ïoh jingjop ki la kyrhuh pyrshah ïa ki riewsniew bad u Arlo ruh da ka jingïoh mynsiem. Kumta u la leh lang kumjuh kumba leh ma ki. Hadien kane baroh ki giant dinosaur ki la ñiah ïa ki masi prut sha kawei pat ka jaka. Bad ynda la kem dum ki la ïaslew ding bad ki la sdang artat ka ïathuhkhana. Uwei na ki giant dinosaur u la shim ïa u khñiang ban pyrshang ban put harmoni. Bad haba la peit ïa u Spot u la itynnad palat ïa ka jinglong shisur jong u. Kumta u la pyrshang khroh ïa u Arlo ba un ïakylliang noh ïa u Spot bad u khñiang harmoni. Hynrei u Arlo pat u la kyntait da kaba ong ba u Spot um dei u jingri hynrei u dei u paralok ba shisha. Bad na kata ka daw um kwah satia ban ïadei ïathied. Haba ym ïoh ïa u Spot u la sei ïa ka kjat ban syngkai ha ka ding ban pyni artat ïa ka jingmong. Tang ba u la ong ba um sngewthuh ei ei shuh ïa ka jingpang. Hadien kane ki arngut shipara ki la ïa ong ïa u Butch ba u dei ban ïathuhkhana balei ba u sah dak mong ha ka dur khmat jong u haduh kat mynta mynne. Une ruh da ka jingsarong u la ong ba ha kito ki por ba dang samla u la poi ïakhun bad ka crocodile ba la jia katba u dang leit ban dih um ha kawei ka pung. Hynrei hapdeng ka jingïakhun kaba shyrkhei bha u la lah ban pynher krat ïa kata ka crocodile khlaw kaba la mut ban bam im ïa u. Ha ka sngi ba bud pat ki arngut ki la sdang ban ïamareh bad kane ka ïing ka sem jong ki giant dinosaur. Bad u Butch u la ai mynsiem bha ïa u Arlo ba um dei satia ban tyngeh ban leit phai sha la ïing. Haba la ïohi ïa u lum bah u la ong ïa ki arngut ba ki dei ban ïaid beit tad haduh ban da shem ïa kawei ka wah bah kaba don marjan kane ka jaka. Kumta tang hadien katto katne por ki la ïamareh da ka jingkmen naba ki la lap ïa ka wah bah kumba la dep ban batai da u Butch. Hynrei hangne ki arngut ki la hap ban sangeh noh naba la ïohi ïa uwei u tymmen briew ba la pyrta kham na jngai ba la pynlong ruh ïa u Spot ban ïa peit thuh bha. U Arlo haba um tip kaei kaba la jia u la shim ïa u Spot ban buh noh ha ka met bad u la sdang biang ïa kane ka jingïaid lynti. Hynrei ha kane ka por ka la dei pat kaba la pynher sniew biang ïa u Arlo namar ba la sdang biang ka eriong kumba la jia ha kato ka por ba la shah pynïap ïa u kpa. U Arlo ba dang sheptieng palat ïa ki lieh kiba la thaba ha suiñ bneng la wan ker tawiar sa da ki Pterodactyls kiba la don jingthmu sniew ïa baroh arngut. Tang kumne hi la sdang ban thombor ha kajuh ka por bad u Arlo ba la thait bha ka met u la ïaleh katba lah ban ïada ïa u Spot bapli. Hynrei wei haba la bun ki nongshun uwei na ki u la ïoh knieh ïa u Spot bad ïa u Arlo la shah khynñiat syndon sha ka riat kaba jylliew bah. Shu don bok ba u Arlo por ba hap u la neh noh ha shiteng jong ka riat da ka jingsakut ha kine ki jyrmi khlaw. Hadien kane u la ksai tyngeh ban lait phet hynrei la shah tangon pynban ha u maw uba la hap na jrong bah jong kane ka jaka. Katba dang king ba ïong ngir u la ïohi ruh ma ïa u kpa uba la ïap bad u la wan ban ïarap ban pynlait lem ïa u na ka jingsakut. Bad mar kumne hi ki la sdang noh ïa ka jingïaid lynti. Katba ki dang ïaid kumne u Arlo u la ïohi biang ïa ki lieh jong u pyrthat bad u la pan map na u kpa ban dei dang na ka daw jong u u la ïap ei ha ka wah bah. U la shim ruh ïa ka rai kut ba nangne shakhmat un ym don shuh ïa ka mynsiem tyngeh. Bad u kpa u la phai dien ban ong ba ka jingïap jong u hi kam dei satia ka jingbakla jong u Arlo. Nalor kane u kpa u la ai mynsiem ïa u Arlo ba u dei u khun ba khlaiñ bor tam na baroh bad da kumne la pynkyndit thret na ka jingïap ler. Hadien ba la lait phet u arlow mar mar u la phet sha ba don u lum-bah. Bad wat haba la tied u pyrthat um don shuh ïa ka mynsiem tieng. Hynrei u la tur beit ban wad ïa u Spot ba la shah rah bor. Hapdeng ka jingwad lamwir shapoh khlaw kumno re kumno u la ïohi ïa u Spot uba dang rieh ha u dieng pyut. Katba kine ki riewsniew pat ki dang pyrshang hi ban ïoh bam im. Haba la ïohi ïa ka jingma u paralok u arlow u la mareh wut wut ban tynrah tyngeh ïa kine ki nongshun. Bad namar kane la shah rah pynban ïa lade sha suiñ. U arlow ha kane ka por u la isynei palat ïa u Spot uba la sohsat bha ban rieh. Kumta u la ïakhun doh ïap ïa kine ki nongshun. Bad u la jop thiaw da kaba pynkhyllem ïa u dieng bah da kaba kaweh da u tdong. Don bok une u dieng bah u la ban ïa ki hynrei ha kajuh ka por u Spot u la ïoh lah ban dait pynpei ïa ka thapniang jong u Thunderclap. Katba dang ïaleh ban her krad u arlow u la shim da uwei u dieng rit. Bad ha ka por ba kawang u la dei thlop ïa u Thunderclap haduh ba un da hap syndon ha ka wah bah. Ka dei pat kaba la sngewsih namar ba la ïakynduh sa kawei pat ka jingeh naba u arlow u la ïohi ïa ka umsaw kaba shyrkhei bha kaba la khreh ban wan tyllep sha ba don ma ki. Wat hapdeng ka jingtieng u arlow ba la ïoh mynsiem rangbah um saria shuh na ka bynta jong une u paralok. Kumta u la rynsied pum sha ba don u Spot. Ha kane ka por ka umsaw ka la rong ïa baroh arngut bad u arlow u la ïohi ïa u Spot ba la ïap ler ha u dieng lyngong. Kumta u la leit tur shajan ban kynrup hashwa ba kin hap ha ka thwei kaba jylliew bah. Shu don bok pat ba u arlow u la ïoh ban bat ïa u Spot bad la rah sharud jong ka wah bah kaba la pynkynit bynriew biang ïa u na ka jingïap ler. Ka la jia ba ha ka step ba bud ka suiñ bneng kaba shyrkhei katto ka la jah rngai lut bad ki la khreh ban poi shisha sha ïing la jong. Hynrei katba ki dang khreh phet ki la sangeh noh naba la ïohi pynban shi kynhun ki briew kiba la wan ha kane ka jaka. U Spot ruh tang shu ïohi ba la wan mareh kine ki briew u la tur lang shajan ban pyrshang ban peit la ki dei kiei. Uwei na ki rangbah u la sdang sma ïa u Spot hynrei u la ran dien noh da ka jingtieng. Tang ba hadien ba la sngewthuh ba ki dei na kajuh ka ïing ka sem. Kumta u Spot ruh u la jem ka mynsiem khamtam ba la shah syrpud ha ka longkmie. U Spot ruh u la kmen bha ban ïakynduh para briew khamtam lei ba kine ki arngut ki khynnah ki la sdang ban ïalehkai ryngkat bad u. Haba u arlow u la ïohi ba u rangbah u la thum ïa u Spot, u la pyrkhat ha lade ba u dei ban ïashong ban ïasah noh shirta bad kine ki briew. Hynrei sa shiphang u Spot u la kwah ban bud ïa u arlow u la mareh ban kiew ha ka met ban ïaphet noh na kane ka jaka kaba ki don mynta. Hynrei u arlow u la shim ïa u Spot ban phah bud noh ïa kine ki briew. Hynrei haba la wan shi wan biang u arlow u la drop lun ïa ka jaka ïeng jong kine ki briew. Bad da kumne u Spot ruh u la sngewthuh ïa ka jingmut jong u arlow. Mar kumne u Spot u la wan sha u arlow ban kdup khatduh. Bad ha kane ka khyllipmat ka dei kaba i myllung bha namar ba baroh arngut ki la sdang ban jaw ummat. Haba u Spot u la leit noh sha ka ïing kaba thymmai u arlow ruh u la leit phai noh sha ïing la jong. Tang mar shu poi baroh ka ïing ka sem ka la kdup la piam ïa u da ka jingkmen palat. Namar ba baroh shi katta ki la nang mut ba u la ïap noh na sla jong ka pyrthei. Hadien ba la ïaid lynti haduh katto ka jingeh kaba shyrkhei ha kaba khatduh, mynta u arlow bad ka ïing ka sem ki la leit sha ka thiar. Bad u la shlur hi ruh ban buh ïa ka dak kumba la thrang naduh ka por kaba dang rit. Kumta ka jinglong ba shlur u arlow kum u rangbah uba shisha ka la wanrah ka jingkmen ïa kane ka ïing ka sem hi baroh kawei. Ka film ka la poi sha ba kut, khublei shibun ïa phi baroh.